Kapule puthi lani ka jingnang jing start kadai shisha ka spa ba na ka benta ki khon ki khti haki ba bon ki liang henry lada kam don pat ki jaka pule ki babyang bon sen ka juwanra e ka jing e ka bakraw na ka benta ki kmi ki pa kin kershan do yap yala ki jong ki khon ki khti halor ka nia na ka liang jong ki pat ba ka Sohïong ki ba bon hi ki kmi lanti bakan don nok ya ka community college hapo ka constituency khnang bakan long ka jing khu na ka benta ki khon samla puli jong ka dong ka tha hi borok away Nakaliang uba W War Dekar uba de President ka National People's Youth Front jong ka Welangkut area habakran ka jingelap election yau kertong ka National People's Party uba Samlen Malnyang ha ka jinge don rengkat lang bot sembut menteri rang ba ka jela uba Preston Tensong ula bu ka jingkerpat ba ka sarkar ka diban phailam sya ka ni ka than Sohïong na ka benta ban penyo ya ka community college a constituency Sohïong jangi impat don ka wei ka community college Kawai ke tan postu ke babiang rung impat don kawai ke community college rung impat don. Kalau ada kamnu nak kalian ngejongi kisamla, ngikerpat kabat deputy chief minister badon purom jongi. Bahagi ni kisan senam kiba mentang. Idai ban le sitom. Lada kamnu Sohïong constituency kejongi. Idai ban penyo ya kawai ke government college. Kuat ada pada yang kita. Namar bang ala ya churum seneng. Kilom kami ki Shillong yang man chuan ai kai mo ki baburom ki ong di babu menta tang ala som thait na kam babu. Ti jong kom ne babu habang i pha asasor. Kabai wai yin tang wei khun ri lot lai pho sa pho jar sisnam. Kabai bam lai pho sa pho jar sisnam. Kabai kelas san pho ri pho jar. Khen nang ta kala mi kat no. Lara ke college ka don ha ka ni ha Sohïong ne hang ni hawai lungkut le hang no ka jaka. Kabadai kan constituency ke jongi kabai lut na kata baro marsilyang ro kan nomlot kadai ne am kata gilong kami gilong pa tanah kata kada wa kerpat da kabadon burom da kababurom with due respect sir I request you please this is a first priority from your party to our constituency chua bangan syong adon kini kabai bangan ong let us sacrifice out today so that our children can have a better tomorrow. Ini hak sipau trik, inum syara kling hano ru henry, in skam kejing mut kejing perkat kejongi. Hak party MPP jongi, in merenti sipau trik, in ai kejing kesan keberapa ya badan samlen jongi, pada kat lai trik unyo ya kejing job kebadan perom.